Itip hari ni kendiat sini kadon ke isu ke kibabun hi kila ya penkala politik saya ke isu bat kila yalam ya bakla isu pun ki papa bat ka isu hi ke ki pabun ki nong sim ke bu kalau hagabade bat ka jingtrai dan ka skim ke bangila bahak kerpang nam tapan ai bantai ya ke building dan ka market complex sapo ke compound juga ka parismo kuran te kumban su pentip hapi ba hagajing shay ka project ila depan ai ya ka work order na do ka arp sautari banai ba nangkong jong sunam ajar pusan ban le ya ka kam ban tray ka kam rei la kumba tu la da ki snem duna te namar ba kadon ka jing kerpat na gilang ki long kemi nagabalang telik na po kaparish mo kurat ban sim khialam megale kam ban perulang megale kam nagaleng jonga hi kumu nong mi khmat pajba kumu local ndisi ngala sim khia megale kam ngala yele sitom ban perulang megale kam bat ka basutana kolong ba hagini syah ka basa ka satang kattu katni si kattu ka tayo se bang ngala ban pindat no megale kam ban perulang ya kata jing thang jongki pajba jongka ka dong than ya kata ka project ka bagi paroknet na kabalang katolik kidio ban penterai tendai ke pas musi kalong ba idon pat kiriu sim kabu nam ta jing mentoy simet ka jongki ngalaban ong ba kini kibriu ki ba buat politics kini kibriu ki persang ban yalam baklai pai ba namar ki iya kata jing sim kia ka bangang la sim kia ban penulong ya ka project hang ni apo parismo kuran ki la sim kabu namar ba hakajing kpi bini ka jonga ka project kajing sukihi jonga ka project kablasa khongreng la kuma system duna kadai namar ba kamdon kajing simkhia kumanga pentip kumanga ong ne bang ila ai wok ada nadu ka arso terik banai ba nengkong ajar pusan tihadu mentaru empatla ban le ai tihadin kajing matut wana maglengki longkmi jonga makurat parish nagai jonga ngala simkhia ba ngalap ya kajing tko hakabade ba ka project ngalap penbiang nadong sadong but ka tauba hi ka jing ko kolong ba pi ka don ka jing bom simkia ha ga bade bat nong pentrai ya ka project tina kalang junga ba ngalap ya kata ngaban le ya ka brom kam ngala cancel no so thu ba kam dei ba ngala pendu no ya ka scheme ya ka project hanrei la si pendu no tang yo nong trai na marba ka kam kala sakut syapa pala ngila IT ngila persang ban penulong ya kene daga bangin IT haki bakam la haki bakam kloi ga kam tikata ga dega ega bang sukwa man pentik na happy ba kani hi kam dei bo ong ba pendu ya kata ka scheme nam dak parish makura henrei kadei kajing simkhia na galeng jonga ba penulong bakan kam kloi ga kam but nga kermas kemru da kajing trelang rakap agi longkemi ki bodoni ga jingkit ki bangin la ban penulong ya kene ga kam manta usnem lese hot ni suthu bakidon ki rushim kabu ki kaptu kat ni ki babuat politics bangang kwa bang kren na ka basai ya gini ki briu ki ba jumlien manelam maklai pai ba banong ba lada pi kwa ban le politics tang marwai watnam buat politics watnam le politics ya ka im ya ka jong pai ba namaga jing buat politics yang ki kaptu kat ni kapen thok bria kay lam bakla ye ki pajba ki babon batru kapen sniudur ye ki imlang kasalang barang kwa bang keren da ka basai ye ki katu kat ni ki ba ya bu ai politics ki bale politics nam ta ka jing mentoy simet ka jongki bala lebih kwa bale politics mi samadan nyine kun da ka jing sta nyine kun da ka jabin nyine kun da ukhulam kamdun kam banile politics bani buat politics daga ba pipia ya ka imlang gasalang daga jing sungu penhun daga jing sungu niam kamnong ga badai la dadai kiri urang ba la dadai sha ki bri ba doni ga jing ki mi samadan ine kun daga jabing da ukulom man shakri ban aya ga jing shakri ga ba hai pa pa kata ga de khobor ba shai na ga leng chona ngam itnat ngam sultanat ban i kum ki khobor ki ba phari aya ga jang chuni bagi dai masuthu ba nagaleng jumi hi kum ka parti kanong rim jong ka parti hi ha ba kami sikmat galang ban penya tali ya ga jat berriu jumi hakawe baru ban aya ga jing shakri ka ba hoki pai ba
kata ka dengan nongrem jong parti ka chungi bat ngi kum ki MDC jong parti idon ni ka ju ka nongrem kata ka man penteli o paiba ka bri o nya utra ban ai ka jing shakri ka hoki paiba tiba pinwan ra ya ka kum kata ka rukum perkhat ba ka parti jongi u MDC jong parti jongi ude uba persya kenhun balang kalong ka ega bapakla kalong ka ega bapakla namar ngi hi haka parti ka jongi ngalong pi idon ki MDC ki nongtrei na ki kenhun balang ki baper mara ka bapuram ru ki don ki bomdai ru ki kristan kata ka parti ka jongi nyimpe je ka bukum kita nyimpe je ka nongrem maka nongrem ka jongi mas syakri upai ba batru ban warra ya ka jing teli haka beri ni utra kata ka thong ka jongi tiba pinong ba ka parti ka jongi ka parti ka ba persya kenhun balang yano ka ka babakla ka jing kren politics ka jing le politics ka jongi wat nom le politics ka im ka yap ka jong pai ba I do ne ka ju ka thong man kersan man syakri pai ba dai nang ta ka daw wat nom yalam bakla wat nom pharia ya ka jat ka jongi wat nom pharia ka dong ka thai ka jongi da ka jing wara ka jong phi ya ka jing snowper kenhun balang tang nam ta ka jing matoy simet ka jong phi nga khlem rum ha ne ka jali ban pan matoy le simet nga khlem rum ha ne ka jali ban kamai spa nga rum ha ne ka jali ban syakri upai ba ban ai ka jing syakri ka ba hoki upai ba ti ban ong ba MDC mo kruat u khanglat i kam penroy kalau nggak bakla ba ong ba MDC mo kruat ka parti VPP ka persya ya kan kuno kenhun balang ka bakla sibur ingin don ya kebukum kata bat ka ka bangingi ya sementa singiru ka pen sisa ya kata ka nongrem ka bangingi yang idon hani rekat begini long kemi ki be ka juni na ka balang katolik na parish mokura ki long kemi ki don ka jingit ki baya kendu batnga la bun se na ka masib nai tam bangin butin ya ka project ban pentelun syakmat ban penterikam syakmat bat manta haba ngiladon haganti ban yo ban pendap no ban penterikam no ya ka project Kidon kita kinong yalang bakla iba pen bakla kiba pharia ya kadong thani ka chat pendu jungi da ka jing smoke kunhun ngang sukwa ba ai ta ka we kubor ya ka bukum gidi gibe bolong mas sange kale politics ya ka im kayap jum kupsi yang busam siang ya ka di berkechat mendu jungi tangata na ga jungang sukwa ba nong but ngakapat hi ya ki paiba ki bubun kolong ba compare la pidon hakanu kunhun pikir shan ya no tang ba kan mapat Yilong kawai kum kacat penriu imdai bang pharia kajing kersan jongpi yano kata ngere man simet jongpi kai imdai pat bang pharia ya kacat penriu da kajing snow kunhun da kajing snow nyam da kajing